ka jing sa phrang jong ka wei ka video ka arpho khandai second e halor jong ka jio tam ye wei I khunlung kan thai ibrang sukha da ki khna school ha ki thain jong ribhoi kapala pen sa phrang ru ha ki runsan social media ha ki ni ki sngi ki bladap kala pen hier arsut bat pen ja buram ya ka ri khasi hi barok wei hatu ngisngo ya hapmo ban ong ba kani ka dei ka ta ka ri tip bru tu blei ne ngi la ban ong klaba ka dei ka ta ka ri tip su tip krai balai kum kini ki jingja kilong ki ba kenre hadu kata kata hapo jong ka ri khasi ka jongi menta kai ki jingmut ka ba kha yu khunlung ba haban brat no pat yi phi tharai ba ka jing kha ki jong phi ye ita khunlung kan thai le ni senrang ka dei tang ka jingjar khat phi tharai ba ita I khunlung iba phi kha I dei hagamon ka jong phi ka jing kha ye I wei pa I wei I khun ben riu ha ga ka purthai ka don la ka jingmut ka ba kraw bat ka don ru la ka dor ka baram bat la da kam don ka jingmut om sham la kha hiru ya ki ba kum kita ki briu phi tharai ba ka jing shapting lani ka jing kwa burom jubor jong ki bla le ya ka ba kum ka ka kam kin sham sngo bha se la da ki pen yap no ya ki ne ki mansim ki ba lui lui phi tharai ba om don ba tip ya ki ta ki kam ki bari ki jong phi la da pen persang ban bu ri ya la de na ka ni ka buram ka jing hikai na ka bible ka ong I wei I simying in om hap klam ka jing tip jongi pa pen tharai ba phila banyale persha ma phi ye ka mon ka jong blai haba phila le bakla pen haban pediang ru ye ka jing bakla haba phila hap ha ka pop pen haban pediang ru ye ka ta ka ba phi phila hap ha ka pop phem la satya ban shu lape jubor daki ei ki ei tang ba phen yo pat ye ka ta ka buram bru ha ka ne ka purthai namar ka bainong jong ka pop ka dei ka jingyap lada phi kwa ban long ka nong penyap shwa ye ka ta ka pop ka badon hapo jong ka donut ka jong phi haba phi thmu ban penyap ye ki ba lui lui to tip ba u blei un sa su kling ye phi daki ei ki ba kham snu shu shu ka jing nang hiar asut jong ka buram hapo jong ka rikasi ka ba penja buram hakmat jong ka perthai ayu ki weipat ki jaj benru kin sakran yangi lada ka ne ka jing pang bret khun kadang yai peteng man la ka por hagi ki sngi ki bangingem lada pen ong ba ki bru ki ba shim ye ka ba kum ka ni ka rai kim dei satya ki bru ki bombyang ye ka jingmut ka jingpur khat hatu ka ba kum ka ta ka lamo ban long lada kum ka jaj menru ngidang yai melin bat ngidang yai peteng ban bret ya lagi jong ki khun ki balong ka dok ka snam la jong kan sa poi ka por ba u blei un sa the ye ka jingbitar ka jong u ye ka ri khasi shisen ka sngi palat ban ye ka sodom bat ka komoraru kani ka akor ba phile ayu ka purthai kan sin ye phi ladaki lap badla pensisha ye kini ki ei baro kini ki jingja kide ki ba khamjia bha ha ki samla ki ba dangkhi dangsan ko ki samla kin thai ba chanrang phidei ru ki nongtei bat ka lawei jogri ba ka jai ben ru phi dei ka sti ka ba yada ye ka buram ye ka ijat jong ka yingasam jong ka ri ba ka jaj men riu lada ki samla ki bakla ka jaj men riu kan sayap sisendon sisin gesngi lada ki samla ki ngam ha ki kam snu perkhat se manu ki ban ri ye ka buram jo ka yingasam jong ka snong ka thau jong ka ri bat ka jaj men riu ki kmi ki kpa ki jong phi ki la ailut ye phi ye ka ei ka ba phi don kam tang ba phen biang ma phi ki khon hanrei phi dung kala da unam sarang ye ka donut jongi kimi ki kpa tang ban pen hun ye ka do kani ka pen gan mau ye ngi ye ka we ni ki jingja bat ka tai ka jingja ka dei ha ka ba ukpa ubaka kurim ka jong u kala khlat no ha ka por ba kala kha ye ka we ka khun kin thai ka jong ka udei ukpa ubla pen he pen san hadu ba ula haban dino ye we ukhlai u jong u tang ban yo pule doktor ka khun kin thai ka ba marwei ka jong u hanrei ka ta ka khun tang na ka dau jong u samla kala shimno ye la ka jong ka jing im hapo jong ka hostel ka ba dei ka jaka pule ka jong ka jing thang ka jong ukpa ka ba om don thlichu bala ban batai namar ka ne ka senjam jong ka khun ka jong u hato phi tharai lada phi bo ye ki kmi ki kpa ki jong phi ha ka jing pa donut phen tharai ba phen sham bhase yalade shisin kisngi ko ki khon kun thai bat ki khon chenrang lada phen pen sngo si ye ki kmi ki kpa ki jong phi phen om sham sngo bha da lele ru em lanu ro compare phi duk ne phikrdu
compare phi babru ni phi snubru compare la phi long ki khun ki ba bit ki ba byang hanrei to kan mau ye ga ni ga wei ba kim sham la don satya ki ta ki kimi ki kpa ki ba kwa ye phi ba phin jatna namar kim sham la don satya ki kimi ki kpa ki ba kwa ye phi ba phin jat ba phin poiru ha ka ba kum uni uput kim sham la don ki no ki parlok ki ba jantam ha ka jing im ga jong phi ki ba khambha ban ye ki kimi ki kpa ki jong phi ki parlok ki ba jan bat ki ba ithap man sim gi jong phi ki kloi ban shukar ye phi sisin gisngi ki kloi ban pengat lang ye phi ha ga nu ku ka kam snu ka ba ki ta ki parlok ki ba jan gi jong phi ki langat hanrei ken mau ba ki kmi ki kpa ki jong phi m te m shisha kim kwa ba ki khun ken jat ko ki samla kin thai bat san rang kin mau ye kan ni ba napne jong i mei ipa sha ki kho su jong i mei ipa nang ta ha ka ba khadu phim kwa watang ban yang hajan jong ki kimi ki pa tang na ga daw ba i mei bat ipa i jong phi ki kran ye ki jing shisha na ga ba ka jing bha ka jong phi hanrei tu kan mau ye kan ni ba ka perthai bat ki lok ki ba jantam ki jong phi kin sa isi ye phi shisin gasngi hanrei ken mau ba i mei bat i pa ki jong phi kin om isi lanuru yapi teng ki jingja ki bas ngosi ki ba kum ki ni ki de be tang na ka daw ba ki khun kim sham la snap shu ya ki jing hi kai ki ba shong sbai jong ki kimi ki pa namar kata ko ki hamman ki para ka ri ba ka jat ben riu ka shong ha ki kti ki jong phi kan sa poi ka por ba phen sa babe palat ban ye usir la palang shisin gasngi lada phen yo do thala ye ki kinten ksiar ye ki kinten rupa ki balong ki jingsnang jo ki kimi ki pa ki jong phi hashwa ba ka ying kan jat hashwa ba ka imlang sa lang kan jat hashwa ba ka snong ga thau kan jat hashwa ba ka ri ba ka jat ben riu kan jat ka de ye phi manta ban kin dit thya no na ki di kam snu baro ki ba phi phela jumlin khadu nga sukwa ban ong kumni lada phi yo ye ki jingr khu na ki kmi ki kpa ki jong phi phen yo ru ye ki jingr khu no blai balada phila sha tim no ha ki kmi ki kpa ki jong phi phila sha tim ru how blai shi sin ba ki khon kim yo shu ye ki jingr khu na ki kmi ki kpa kin sa long ru ki khon jong ka jingtim bat ki khon ki bom ju yo satya ye ki jingr khu no blai balada u blai sham la kir khu phen om yo satya ye ka jingsuk ha ka jing im ga jong phi la da phi im ha ga ni ka purthai kumta ka shong happy kum ki khon samla la hatu ka nu ka linti ka ba phi phi de benjit na ga ba ka jing bha jong phi bat ka lawi jong phi bat ki khon ki kti ka ba phin sa yo la chai bat la shisni ka de ye phi mata ban jit no mata ka nu ka linti ka ba de na ga ba ka jing bha ka jong phi hi kumta ngila ban ong hang ne ba lada ini khunlung ibala yo tam ha kete gisngi in like im lada ban ai ke jero berka jingpen ku burom ya itu I kena school ibala lap ningkong bat ibala plak im ya ini khunlung ibala lui ha kete gisngi kumta ayu pisngo halor jong kane sngo bha sakaman khubleshibun ta thadu bi kandu ha ga wipat ke video